Kanigri ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phi de meri nong kanti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jeng ka khubor menta ka step. Yo lum khajna ka KHADC arpun riu lak tingka na ki khan ru tuli ki khadap lum pisa ha usnem trikam 8,000 arpusaw 8,000 arpusan. Yeshim menta hindup khandai ngur ki samla pulia na ki district ki ba pher ka jila Meghalaya ha ka youth parliament session minnin ka sngi. Barka Super 5 NJY Memorial Cup 8,000 arpusan futsal tournament kala sedang naduk minnin ka sngi ha West Garo Hills. Ki khubor ki babnia. Executive member jangka KHADC wapet ya ka enforcement uba Tony Lingdo minhin kasngi ula pentip baka council kala yo lum arpun riu lak tingka kum ka khajana na khandru tuliki khadop lum khajana ha usnem trekam 8,000 arpusaw 8,000 arpusan uba Lingdo lai thoru uba na kite ki khandru tuliki khadop lum khajana ki don nyutuli ki ba ka jingete shimwai kan kot ha ka life way trek ulaber ula pentip ru baka council ka don southly ki khadop lum khajana but haba jubab ya ka jingkno ka ba ong ba ki ba khambon ki khadap lum khajana jong ka council ki dei ki balong bi an kumbala mi hakikat tu kan ni ki tanat pathai khubor uba ling do la pentikna ba ka executive committee kan sabishar banya ya kani ba ansale e ka badan kam lada ki jingkno ki long ki ba shisha ka executive member jong ka KHADC ka break mi e ka puli puthi ka kong Ivan Dublin F Lingdo minhin ngasngi kala jubab ya ka jingkli balawan ra da ka MDC na nongpo ka kong Rona Kimden ha ka kenta kli jingkli ha ka ba kala ai ya ka jingpiti kana ba an sakmi biyang ya ka jing ai jingmut jong ka liang persha ban wanra biyang ki school lower primary ha po jong ka jingpinya jong ka council Hakaway pa kaliang kala omru ba ka executive committee ka don kam man shimi ka rai la an la ni e man panan kam ya ka fan ka badang sa khat ar point san lak tingka banai la di ki MDC ban ai jingrap ya ki school primary ki badan kam ya ka jingkershan pisa Hendrup khundai ngur ki samla na ki district ki ba pher hakaleng ke jala ki la wanishimta ka youth parliament session minhin kasngi ya ka bala penong da ka panai jingmut halot artli ki phang padeng ki kongsan ka baning kong ka de ke jinga lenti ke ba nyu pusan snem jong kriti sanchari ki hok ki kamram bar ka jingkiu irat bat ka ba arpat ka de ka sankalp samvidhan divas ka jing smai ban pen khlan ya ka jingnong kodor jong kriti sanchari Katik rensan ka ailat ya ki samla ki bah padeng khat prah du arpusan snem kerta banyadan ta ha ki jingetai halor ki mat ki bakta ya ki emlang salang kilain kila do na man la ka jala ki nyo pat ban let yeshimta ha ka national level ka ban salong ha New Delhi ha ka ba kin sa yo ban kren halor ka phang one nation one election lani kawai ka election Menteri Katanat Boarding jangka Sarkar Meghalaya Abu Tahir Mandal minhin kasi uloong ba katanat boarding bat ka Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL kiyay budin bat pentri kamru ya ki lat ki babiang kanang ban penti kana ban ai jinge da ya ka dam ha umiam kat kum ka jing tho jang ong ba la la ban penduna ya shibun ki jing so kya jing mut ha ka bai dei ba ka jing bit jing biang ha ka thi ka dam ha umiam kham tam hadin bala la ban pendep ya ka project dam rehabilitation and improvement work ula ban rap shushu da ka ba ong ba la bo jing mana halor ka jingya jang ki kali he bar ka danru ka kenhon pulit ka bala bo ban khmi ya ka jing singan ha ka te ka dam shushu mandal ulai thu bala IT ya ka national highway and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL ban pen kre ka project report ka babnya ha ka bai dei bat ka jingshna da ka wai pat ka surang kani ka khubor ka wanchpi na ka Akashvani Shillong kani ka Akashvani ka wan lamshpi ya ka khubor Lapni biang ki job card ha ka thup ka bathamai ha ka shnong belbari ha po jong ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act MGNREGA minhin ka sngi ka jingthmu ka bokong san ka long man pli ki lap ai kam ai jam na ka bantai ki long ying long sem ha ki jaka nong kendong kanang baginyo ka mai jakpo Kibriu Sarkar ki thu ba kitei ki job card kin salong ka jingrap ka bakraw ha banyo kambala ha po jong ka ti scheme nakaliang jogi nong song song kilapan pau ya ka jingkemen ba ka jingkemen banyo ki lat ki bakham ha lingba ka jingyo padiang ya kitei ki job card UMLA na Mauhati constituency
Karibhoi district ba Charles Marangar minnin ka si ula IT ya ka wei ka yeng ka barang shudap te thamai sha ka wei ka long yeng long sem ka bai kendu jing e hakashnong xiao uba Charles Marangar ula penut pensep hi naladi bansnai ka yeng hakajaka jong ka yeng trap ka balajat lapra ula le ekni da ka bakadat thindet ka pisa na ka tulop la jong ban kershan ya ka te ka jingtai nalo ka jing kershan pisa no MLA kidun no ki brio ki balai rap da ki tiar yeng ki beran kam bat ya ka jingtai yeng la khmi da ka dor bashnong bat urang bashnong kani ka sin ka ba arbo MLA ba Charles Marangar ula a yeng ki bedok ka baningkong ka de ha ukla lingkot 8,000 arpusan hakashnong liar bang ka ICFAI University Meghalaya da ka jingetrelang baka District Football Association Tura ringkat baka pistrikam jaka District Sports West Garo Hills kala sedang ya ka jing penyil akai football ka bala angwot la slam kata ka Super 5 NJY Memorial Cup 8,000 arpusan futsal tournament hamaranil akai football chanmeri Tura bala sedang naduk menhin ka sengi Dr. Alicia Gatpo, Vice Chancellor jong ICFAI, ila kran halo ka jingin kam jong ka te ka tournament, na ka panta ka jimin toy ki khon samla, but ka jing thmu ka ba ki don manon ra ki riu it football, but ki riu don sap ile kai na ka leng ka than ha ka wi ka dan san. An pen kot ya ka te ka jing ile kai ha ka ar phun dai tri ulber 8,000 arpusan. Don Bosco Integrated Development Society bids da ka jingitrelang ba ka Shillong Traffic Police STP ringkat bar ki samla puli ni ki college ki ba pher kalapan long ka program IG kai ka bakarpang ha Don Bosco Square halat mukra min ka sngi ya ketika jing persang lapan long hadin ba ka tanat pulen dangshen kala batha ban penlong kongsan bagi kena baro ki di ban phong ya ki jing da kli ni ki helmet ha ba ki shong ha ki kali arshaka ki volunteer ki la sam ki kot link up ba la sam ru katu kan teli ki helmet che ki khna ki bam shem la phong ya ka da ka boru ya ga jingker pa ki kimi ki pa ban thit ki helmet ban ya dai ki khna ka bis ka shem ba ki dang don ki kimi ki pa ki bam pa skong tho tar hadu manta shpang ga jingan kam ban pen byang jing ya dai ki khna ha ba ki shong ha ki kali arshaka bar kala kentu ki pulit penyak kali ban pet ba ya kani ka Common Service Center CSC Academy minhin kasngi kala penkuburom ki samla puli ki bana Eastern West Khasi Hills District ki blai shimenta but leb ha shibon ha ka CSC Olympiad 2.0 but ka ka Olympiad ka thumuan pen ithu pen khlan ya ka jingnang jingtip digital but ka examen online ki khna khamtam e ki tu ki ba ha ki than nong kandong ka Deputy Commissioner jong ka Eastern West Khasi Hills District kong Anita Kharpor ha ka jingkren joka kala banjur halor ka jingun kam ka bakraw ha kar kom penhe pensan ni khna batban ai jing ka shani ki namar ba ki dei kala wei jong ka imlang salang kala kentu ya baro kinang song ban wan chakmat bat shim ya ka jingkit khia bagi khna ki dei ban yo ya ka shong school ka ba khnang ba ken la ban yeng hala ki jong ki kijat anda ki la san ki la rang ba bat ba ken la ban penon dur bha ya la ka jong ka jing im ka bokordor UMLA jong ka nong pa ba Miral Bonds in minhin ka sngi la play ka state of art gym ka bla jer krteng Alex gym ka ba don hanong po wa Felix Albert nongse wa penyat ya kata ka gym ula penpau ba ka ni ka dei ka jing angnur ka bala slam ba jong u ban yo play ya kata ka gym bat menta ula la ban poi sha ka thong da ka jing 3 minute bat ka men sim IT lut jong u haswa bangin penkut ya ka khubor sashi sen pat ang puli biang api ya kini kimat ki ba kongsan Yolum khajna ka ki HADC arpunriu lak tingka na ki khatnriu tuli ki khardap lum pisa ha usnem trikam 8,000 arpusau 8,000 arpusan yashimata ndrip khundai ngot ki samla puli na ki district ki pher ka jilla Meghalaya ha ka youth parliament session min ka si barka Super 5 NJY Memorial Cup 8,000 arpusan futsal tournament kala sedang naduk min ka singi ha West Garo Hills katu gani ka khubor kelakun bakala wanchpi na ka Akashvani Shillong sashipor kata ha ka por prabaji nginya so baga Delhi station na ka banta ka khubor ka tin Hindi ban punwo ka khubor phareng ka por pra khatsan minute bara ka por prashteng nginon phai byang shagani ka station ha ka bapin asngopat ya ka khubor na ka than chatei lam mingi gani ka Akashvani Shillong sngobha ban amanta ya ki khubor na Delhi